Ka Jaintia Students Union, Synda Unit, hapoh ka jingïalam jong u President u samla Pynshailang Suliang, ha ryngkat ka jingdon lang u General Secretary u samla Mebanri Suliang bad ki dkhot, ki la leit buh da ka jingujor ha u Additional Deputy Commissioner bad ha u CEM ka JHADC halor ka jingtei be-aiñ ïa ki jaka mane blei jong ki Hindu ha ka shnong Lakroh, West Jaintia Hills. Kum ban shu pynkynmaw ba dang ha u bnai March ka seng ka la leit jngoh ïa katei ka jaka bad ki la ai ka jingujor ha u Daloi ka Elaka Satpator. Ïa complain na ki nongshong shnong jong ka shnong Lakroh bad ki khyrdop khyrdop snam jong ki ba shaphang kita ki mynthier kiba kito ki dkhar kiba shong ba sah hangto ki tei be-aiñ. Ngi shu pynkynmaw ïa phi ba mynta ha u bnai March jong u snem ngi la wan ha spot katei ka jaka bad ngi lap shisha ba dei ba don shisha uto u mynthier bad mynta pat la mih sa uwei u mynthier. Ha kiti ki por ngi la dep buh ka complain ïa ha u Daloi ba dei peit ha katei ka jaka. Tang ba haduh mynta ka por ba ngi i ba u Daloi u khein um shim kata ka jingkitkhlieh, ne um shim kata ka jingkitkhia ban sangeh ïa kita ki dkhar ban shna ïa ki jingtei ba tei be-aiñ. Ngi la ban ong mo. Te ngi na ka liang ka seng jong ngi, na ka liang ka JSU Synda Unit, ngi man sa shu ban wan buh ïa ka complain hapoh District Council bad hapoh DC office ba ngi kyrpad ïa ki bor ba dei khmih jong ka elaka hapoh District Council ba kin shim khia ïa kane ka kam ban pynbeit noh, ban phah, ban pynduh pyndam noh ïa ki jingtei kiba be-aiñ jong ki dkhar ba don ha katei ka jaka. Ka sorkar ka dei ban ïada ïa ka hok longtrai ka jong ngi, ïa ka hok longtrai jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi hapoh ka bri u Hynñiewtrep jong ngi. Ym dei ban ïada ïa ki dkhar kiwei kiwei kiba shu wan ban sah bylla tang shi snem ar snem ki la ïoh ban long trai, ban kam trai ka jaka ba don hatei hapoh ka shnong Lakroh. Te lada ka sorkar kam shim, lada ka District Council bad ki bor khmih jong ka district hi baroh kawei kim lah ban shim khia ïa kane ka kam, kan sa poi ka por ba ki kynrum ki kynram kin poi, kin mih na katei ka jaka. Bad ha kata ka por ba da la mih kita ki kynrum ki kynram, ngi kum ka seng ngin ym don kata ka jingkitkhlieh bad ngin ym don kata ka jingtip ei ei shaphang kata. Bad ka dei ka District Council bad ka dei ki bor district bad u Daloi kin shim ïa kane ka jingkitkhlieh. Ngi mut ban kynduh ïa u CEM jong ka District Council jong ka JHADC. Ngi ai khublei ïa u shibun eh namar u treh ban ïakren bad ngi na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Khublei shibun CEM, phi, nga trai ban peit ïa kane ka news. Khublei shibun ïa phi, U Blei u kyrkhu ïa phi namar phim treh tang shi kyntien ban ïakren bad ngi kum ki khun samla, kum ki samla kiba trei na bynta ka imlang ka sahlang. U Blei u nang kyrkhu ïa phi ba phin nang lah shuh shuh ban shakri bymhok ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Phi ha ki por election phi ong ba phi ïeit ïa ka jaitbynriew, dei hangne phi ba phi ïa pyn ïa ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew.